Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ka sanjuk kinong sansar chnong nong men south aim ship menta kasngi ka arpu lai tere ko benai nailar arhajar arpu wei kilalaj ban yakendo yo additional deputy commissioner ka West Khasi Hills UPD sangma na ka benta ban IT ka shithi ba ka sanjuk kala tho so ba Renington lingdo tongkhar ubadai chairman jong ka committee na ka benta ki kam khapot ka sanjuk kala kanturu ya UPD sangma ba un pen poilem ya ka tai ka shithi sha menteri rang ba jong ka sarkar jilla Konrad Kongkal sangma khnang ba un yoi bat tip ya ka jing sngo jong ki paj ba shong ba sa ki than khapot ka badan halangpi ka badai ru ka wai ni ki than ka bajujia kha ka jing ya ka japot bat ka jilla Assam hagani ka shithi ka sanjuk kala kadeu shai ba ki paj ba jong ka than langpi khamtam ki shnong khasi bat garo ki dei ki nong shong shnong ki ba pura jong ka jilla Meghalaya kumta kimkwa ba ki no ki shnong khasi bat garo kin sha panhap sha ka jilla Assam baraga jo ka por na kalyang jong ka sanjuk ru kala kentu yigini ki ar jilla ba kin ye pen bai no ya upor usam kham kloi den na kalyang jong ka sanjuk jong kinong sar shnong apo jong ka manong masau ship Iwan bu ka Jingtho Sarman jong ka regional committee uba Renington lembau tongkhar kag bangi lapha ing Jingtho lembau DC bangi penpau hentoi umat ya ka bangi kum ka senduk jong kinong sinong nilai rai ba ni kisnong kasi bat karo ba don ko ka suga hai langpi ka bre ko manong saw ngim dai kinong susnong ha Assam dai kinong susnong jong ka saya hagen ga jinga penbet put penbet sam jong kini ga arti sarkar ni dai ban habbe jong salaya ta ga dai bai ko e ga bangla sob anga pangjeng thungni kang gorong ma pangjeng thungni jona khoma ne kang gorong ya sumani bako ya nong mansa si misip ni kata ya sungni kata ngari benga nang ta al saya dekar bat na sa Napa karo rangu mentung apa jika mentung apa nga bakramna kata kusung nga karo kasih tak milik nga tempat ada penga